Iroi try sesin pat ngai kublei pi baro ha ka kerteng ka pat thiang tam ka jong uji su te ka kubor ka wangon ra shapi menta ka sngi ka kerteng ngala bu bet kat kum ka ni ka heading hi ka ba phila ban chem no Matthias kal nong ka ba shipo ka khot ka ba lai pho saw hadu ka ba lai pho hadu ka ba lai pho khandai ka ni ka heading ka bo ong om ka jing suk han re ka wat om ka jing suk han re ka wat te ni pule kum ba kalong Wan mut bangalawan banbu ka jingsuk ha ka perthai ngam shimlawan banbu ka jingsuk hanrei ka wat amen ka kti ka jong ublai ka ong kumnu ka ong wat mut bangalawan banbu ka jingsuk ha ka perthai ngam shimlawan banbu ka jingsuk hanrei ka wat ha ba ong ka wat ngis ngothu ka de ka jingele te wat nam sngotu baklai ka ni ka bentang namar ka kting ka jong ublay de shisha ka long ka bamayan te laburi no ya ka kting ka jong ublay te kita ki ba i ublay kita ki ba don yu mensim jong ublay upen syai ba ha upen syai ba ha kawan ra ka jing batai bat ka long hi tik ha ba pi pentre kam ya kata te kum ta wat nam sngotu bakla ya ka kting ka jong ublay ka ni ka benta ka ba ong ba ujisu om shimlawan chagani ka perthai ban bo e ka jingsuk han re ya ka wat nom perkhat da kum wei pat ba o jisu wan chagani ka perthai ban long ka daw jong ka jingele ban long ka daw jong ka jing jinjar ne kum ta ter te de na mar ka ta ka daw ba ngi ya jinjar kum ne hang ne ha perthai te ka ktin jong blai ka mayan bat ka ktin ka jong blai ka ong kum no ngi ne pet ye ka ktin ka jong blai khnang ba pin om sngo thu baklang ni pet no yo anes kal nong ba khat saw ka khot ka ba arpunyo yo anes khat saw arpunyo nama ba ka tin ka jong uble ka mayan ting ki bri ki sngo thu bakla ting ni pet ayu ka bible ko ong khat saw arpunyo yo anes ya ka jingsuk nga e no happy ya ka jingsuk ka jong nga ai happy om kum ba ka ta ka perthai ka ai nga ai manga happy wat ki khuslai naka do nut jong pi lem ni wat chep ting amen hang ni ko ong ba nga kleman ra e ka jingsuk han renga wan ra e ka wat kat pa hakatai pat ujisu ong ba ya ka jingsuk ka jong nga e no happy hang ni ngis ngau tho ba ujisu haba wan chakani ka perthai u a ya ka jingsuk hangi om ya ka wat han re ka ni ka jing mot ngan pensyai ya pi khnang ba pin om sngo tho bakla kani ka bu jisu ong wat mut bangalawan ya ka ban bo e ka jingsuk ha ka perthai ngam shimlawan ban bo e ka jingsuk han re ka wat kani ka jingmut jong kani ka benta ka mut ha bu jisu wan chakani ka perthai kumbang la de krenteng ha ka we ka khubor te ha bu jisu wan chakani ka perthai nattu bala khahi u pi i ba kumnu u herod ulakwa ban penyap ya ujisu kamut ujisu udon ha pedeng ke jingele ha pa uwan chakani ka perthai kabamut ba lada pi ha ka jingem ka jong pi la pdiang ya ujisu bat lada ki bah yeng ki bah sem ki jong pi ki dei makna ki bala long kristan lada kimpat pdiang ya ujisu da ka donut baro da ka mensim baro bat kimpat yo shisha ya ujisu ha ka jingem ka jong ki long ka daw ka jingele ya pi namar balai nama ba ujisu im hapo jong pi long ka kristan ka bashisha pi long kristan u bashisha ka long ken ka daw jong ka wat ka mut ka jingele ka ka taken ka jingmut ka ujisu ong banga klam wan ban long ka daw jong ka jingsuk nga wan ban long ka daw jong ka wat yano ya ki taken ki bale persya ya ujisu Henry pin pek pat katu kat ne ki long yeng ki long sem ki ba baro shi yeng ki de ki bet i yu trai pi i om don jingale hakum kata ka yeng Henry ka jingale ka don be ha ka yeng ka ba ya pat ya pra ka ba don ki bet i yu blai ru don ki bom i ru ka do ka long kata ka daw jong ka jingale te Henry ki don ki long yeng pat ki ba don ya ka jinga i ya ujisu baro khwat ka mot kam don kum kata ka jingale te sakwe pat ka benta Gaba ki brio ki perkhat ba ngan syakri ujisu na maka ting ka jong ublai ko ong ba lada pdiang yo ujisu yo ka jingsuk ka jingmen ka maka ting ka jong ublai hinga lada ban penpuli menta ba ujisu ai ka jingsuk te ki perkhat ngin long kristan tang ban yo e ka jingsuk te ki perkhat marsin long kristan ngade ban yo e ka jingsuk ayo ban yo ka spa ngade ban yo e ka pau ki mudur kumta haba ki wan marsin wan
marsen piang yu jisu ki mat chibon ki jingale ki mat ikani ka wat ka ba ka kren ha kani ka benta ba ka wat ki mat ba ki mat ki sngo gulmar jing mot ba don ki ba phai din no namar ba kim sngo tho om shibla yo ka tin ka ba biang man krisyan ya ki ban ya lam ya ki ha ka lenti ka ba dei bat ki perkhat pat da kum wei te ki mudur ba marsen yo yu jisu ka jing sok kan wan no kum to henry em on sedang shualang ba ki jing tunjo henry kita ki jing tunjo kim dei pat ki ba slam ki dei ba tang shipor kat ba pinang job ya ka jing tunjo pin yo iya ka beneng hang ne ha khandau om ba kani ka wat kamut kani ka jingale kamut kan chu yai sa ben em kamut kumta kani kamut bet tang ya kita kiba don na ka yeng ka sem ka jongki kiba don kiba la ich hok yu try don kiba pat ich hok yu try ka mi ken kani ka jingale te kumba nga ai ngu yo blai na ka benta ka jingem ka jonga haba nga shakri yo try ho oi na yeng jongi baro kim dei kibala ich lut yo try ha ka por ka banga priang yo try re ngam shem don ka jingale na yeng jonga re ka jingale yanga kalami na shabar te bat haba ngalawan ra ru ke jing hikai ha yeng ki long lak loi ban priang yo try kloi bat om don ka jingale ka mot om dei te ha baro ba ujisu hap wan ha ka jingem ka jongpi kan don ka jingale handai kan don ka jingale enu ya kita ki bas ngo persya yo try ki topat ki bam ngo persya yo try kamot kam don ka jingale ha ki ba kum kita ting ne pet shushu ayu ka bible ko onga nge ya ka to banta phila ngo tho bo ujisu khlang ban long ka dau jong ka jingale handai ka dau jong ka jingale ya kita ki bele persya ya ujisu amen Tigni pechuchu ayu ka Bible ko ong ngalawan ba ubriu unyale bat la ukpa bat la ukhuan bat ru bat la kakme ka persa kurem ru bat kasengken kurem bat kinong shun ubriu kinlong kibana ka yeng jong uhi kani ngalay i kani bon kiba mat kumta kabamut kumbang ong menne ba paro kimpat deite kimpat dei kita kibala it lut yo try namar ba kimpat it lut yo try kilong ka dau jong ka jingale hanrai kani ka wat kani ka jinge khun ka ba kren ka mut ka jinge khun ka ba kinjaman sim ka jingale ka ba kinjaman sim tele se don nap deng jong phiru hangni philong kumta phi mat ha yeng ha sem jong phi wat haba baro kila yelong kristan hanrai haba ki shulong kristan tang ka kerteng kimpat long kita ki kristan ki ba shisha haba ki i phi ya kalanti ka badai la se ki khang ye phi ki penshi tom ben ye phi pat kumta ter kalong kata kan kata ka jingele ka ba wan hanrai phi wat nom sngo thu ba kla pat bad ong ba o ka ting ka jong ublai kala ong kala pendap lakut en kam de kumta phi yu i ba kalong kumta duwai na ka benta ka jongki ya sat na ka benta ka jongki anda phi la ya sat na ka benta ka jongki ha ka wai ka sni kito kin sa kelak ka pembuat bat kin sa long pat maki kinong Krisyan kat badang ya caprang penyo i ke juba penyo i ke jing job penyo i ke jing sok penyo i ke jing men wat nom hon namar kanika wat kadeiru kata ka kdin ka jong ublay ka bada ka kdin ka jong ublay pinya le yaki puli bahai ka kdin ka jong ublay kren bet ka kdin ka jong ublay haba phi kren yaki ba dua ya site na ka benta ka jong ki ka ba mot kan poi ken ka por ba ki bahien ke jong phi paro kin sa shakriu try ba kinom long shu ka dau jong ka jingale anda haba paro kila yo ya u kumba phi hi phi yo hanrela phi ong bala tho ak kdin ka jong ublay kan ni ka habja ngan hun la ko hun kumne kata ka mot kan nom don ka jing suk ka jing men ha ka long yeng ka long sem ka jong phi hari kini ka jingale ka batang siteng por ka ba namar ba kimpa priang je u ha kata ka rukom namar kata kila long ka daw ka jing thot kila long ka daw jo ka jingale ya phi henre phi ya khun da ka ba kinja man sim da ba duai ba sha jing it na ka banta ka jongki kata kan pin sa job da ka ni ka wat ka long ka tin ka jong uplay wat nam prakhat ba la tho ba kan don ka jingale kamut ngin kut bet ka jing em ka jongi ha ka jingale bat ki bahayeng ki bahasam ki jopi em kam de ban long kumta namar ngalayu i ki pon ki rempe yeng kristan ha badang sedang ki long kumta hanre ki bas ngo tho bhai ka teng ka jong ublay ki bam ngo tho baklai ka teng ka jong ublay ha ba ki ya sat i wei hadien i wei
ki sedang man yo utrai bat haba ki yo utrai ka penlong pat ha ko ke sngi ka jinga teli lang ka we bat kim shem long chu ka dau jong ka jinga le handa ki long ka dau jong ka jinga Christian lang ya ka kam ka jong utrai amen ini pe chu ayu ka Bible ka ong utau ba ye yala ukpa lane yala ka kmi na lor jonga om de ya u ban yo yanga bat utau ba ye yo khun lane ya ka khun na lor jonga om de ban yo yanga kani ka bentapan ka ba kibala it palat yanu let's say ki kmi ki kpa lane ki bahayeng ki bahasem lane ki khon ki ti na marba ngai i bahaya kani ngai i menta ki don ka tu kani kila sedang ban i yo try kila sedang ban pediang yo try henry ha ba ki khang na yeng ba ki it palat ki le komnu ki pai den no tang namar ki bahayeng ki bahasem kata pinom yo try da lele ru em balada pi pim yo try ha ka jing em ka jong pi to tip ba ka jing sok ka jing men ka jing em pinom yo ha ka jing em ka jong pi namar kata wadom it palat yanu ban yo try pi habat i chi bon yo try la da ki khang maknaru wat nom pai den tang namar ba khang ki don ki bawan khang na ka balang ki don ki ba ki bahayeng ki bahasem ki khang te kata kamot pim pat i hok yo try namar ngayu i ki temptation rang samla ki bayalang samla haba ki lai it palat haba khang na yeng haba ka por jong ki kampat dei ki le persya bet bale bala sensyar ka jing it hada ngayu i pat ngam ong ya boro ngalayu i ki ba bon pat haba ngakeli bale pim juan jing ya seng shu ke ekataw ki ong o namar balawan khang na balang o namar ba imei i khang o namar i khon junga i khang o namar men junga khang takadaw nga hab ban stop no ban wan jing seng te kata ka bot phim pat it yo try ki ba it chi sha hi yo try kim ju ting enu ru nga ngam ju ting enu ru syakri yo try syakri baik ngari ka bri banut na ki banut tam takadaw bleu sapendan kami nga wat habang ngalong ka bri ka bom don jing nang jing start ai ru em ngam ju ting hen nga ai ngo pat yo try bana yeng junga don hi kum kata ka jing khang tam bala da ki khang ru ngam syek ting enu ru kata ka de ka jing sha te hen bon bala it pala ki bahayeng ki bahasem ki syek ting man syakri yo try haba ki khang na yeng ka ba mot ki peps non no ka jing seng te henry lada wan ka jing le na yeng la ne na bar nga ong ye pi lada pila it ki parlok ki jong pi ka ba mot pin pai den namar ki wan pen thot ban pen wet ye pi henry lada pi it hok yo try mat de ki bahayeng ki bahasem ne mat de ki rang ba balang ne mat de ki pastor ne mat de manu ki ba pen wet ki ba pen thot ye pi nga ong ye pi wat nam thot chakri bet yo try ya bet chaprang nga de ke bre ka ban not ba ban ya bet chaprang namar kata nga ai ngo yo try ngam ai ka buram shalade nga ai ka buram show try bu ai nga ka do not bangan it ye u hadu bangat te breu show i ju hadu kata namar bangan not ban i ju namar kata ki kamba ru ki ba pla ki ba phimla ban mudur la dangan ye tho ye ki kamba ki ba bleu le ye nga te namar kata nga kwa ba bleu ru le ka kamba ha ka jing em ka jong pi namar opin yo i ka jing pla kumba ja ha ka old testament mentale un le kham palat ye kata ki eki ba ja ha ka old testament ki kamba nga mat mentah ha ka nika new testament ka ba empat ju kami ikut ki kamba ba ki kamba ru ki ba pla ki ba play ule ya nga namar kata nga kwa pi baro pnya mat ya kamba henry la da pidang it palak yenu ban yo try wat kimi lenti ba ki kamba kin ja ha ka jing em ka jong pi te ngine pet chu ayu ka bible ko ong chu kumno ko ong bat uta u bom shem ya ka ding pna bat bot na din jonga om de yu u ban yo yanga no ubam shim ya ding na bat ubam bot yo try kumno bible ko ong shu ma yanga puli biang sai sin bat ubam shim ya ding na bat bot na ding jonga om de ban yo yanga ubam shim ya ding na ka jong try bat ban bot yo try kamut om de ban yo jisu ka bamut ka ding na ka krani ka jing shap pen hitam ni haban bot ya kan nuksa ka ba ujisu jongi ulayat ni haban sha pen chitom na ka banta ka kerteng ka jong utrai hada ki ba bon tang shu sha kran ben ru ki la that ban chakri utrai ki phaide no ki snow si no
bat kila dat bon ki kentai ki ba phone hinga ki ong ba habangal let ban duwai na ka bentai ki ba pang ki ba shitam ha ka kerteng ka jong jisu haba ki tu ki breu ki yap no kim yo e ka jing kya ki ong dak da ka jing le ran ka ba krau ngam nu chu ban pet breu ba mars le pen duai ma ka tu ka breu ka layap tu breu layap han rei nga ong ye phi la da phi e yu trai phen nam le ran da le ru em na bale na mar ba ka jing yap ba ka jing em ka don ha ka ti ka jong trai te phen ku slai le ka ta phi la let ban duai le se ubleu la pen em ye ka pen sim ka jong kiพี่ติบอายุยากตาเพิ่มติบเอกตาเพิ่มดันกัมบันเลรายลาดาพี่เลรายข้าบหมดเพิ่มปัดเอ็ดอยู่ตรายน้ำมันชีสินไปอีดจุเลรายงามจุเลรายได้น้ำมันเลยงาองไปยากจิงเลรายจงาลาดากิดอุตรายฮัลโหลกระเด็กนะงันเลรายตั้งลาดังเลทักเลชูกอรีนูลาดังเป็นสงบสีอุตรายตั้งกระตังเดบันเลรายฮันเดบังพลาไปกับกระเตงกับจงอุตรายฮับังเลเอกมอนกับจงอุตรายบัลเลกเดียงาบังเลรายงันนำเลรายนักบันตาอุตรายงันนำเลรายอุตรายอุลาชะฮัลโหลกระเด็กนะฮัดดุกตุนนักบันตากับจงาอุเคลมเลรายยังาขันเดียรูบัลเลงางันเลรายนักบันตากับจงอุตรายดัลเลรูงันนำเลรายนักบันตากับจงอุตรายนำมารกตากิตากิบันโนดบันปะเอกเด็กนากับจงอุตรายai ki beriu kan keren banyak pisa kat no ki mat keren kata ka dika buram kata ka dika jingker ku ka bakrau baka dekna ka tauru ka ba ngini ba ngini kitlan ya ka jingkit ka jong ki wei kum bangi yo I ba ha ba jisu jongi ula ba e ka dekna simon ula ya rabban ba lang ya ka dekna ka tau ba shibenta ka de ka ni ka jingsha jing itru ka jingsha jing it ka ba phisha jing it na ka benta ki wei phi pen lot ka por ya la de na ka benta ki wei lada phi sha jing it ka toru ka kren ka jing sha shitom ka jong phi na ka benta ki wei phi ha ban sha shitom na ka benta ya la de ha ba ki breu ki kren pen phin ba e ka ta ka deng na ba nam ta ki wei ha ba phi ba e ka deng na phi duai phi sha jing it nam ta ki wei ka ta ka de ka jing sha shitom ka jong phi na ka benta ka kerteng ka jong utrai u blei u na shem ngop hai phi bat phin da yo shi shay utrai na mara da phim not ban le kam ta kamon ngim pat de ki kristan namar balai namar bangi em suk palate hani hari khasi jongi ile ayu kanyang ne shawai sha thang sha penyap sha penpam da ki sing ka jing sha le ben ki kristan kam de ka pamalu mala han ra ngi hang ne ngi long bai kum ba don ha benang ngi don ha ka jing suk ka jing san ka ayu yang ngi la dangin sha jing it na ka benta ki wei sha jing it nam ta ki wei klet ya la de shi por na ka benta ki wei pen lot ka por na ka benta ki wei ngai ubleun kur khui phi hadu kata phin yo utrai naddo nang ni phin yo bat mat kumbang ngala mat utrai naddo nang ni na khando ngada kwa e na phi bar phin ya mat utrai na mar kata ke e ka pang kwa bangan ong ye phi ba e ka ding pna sha e ka jing pin shitam wa nam long kita ki brio ki batang ma pen thut mano om tre shu ban cha kri utrai han rai sha se ye ka jing pen shitam ben na ka ban ta ka kerteng jong trai ngi le hang ni sha shitam ayu yung pacha shitam ru em shu shakran tang shu shakran ben ru ngai ki brio ki la yam ler ki la yas ngau si hado kata han rai ka jing sha jong ite of kam pat long ru em shisha kata ta ka jing sha namar kata ni de ban sha jing it na ka ban ta ki wei pen ma chi bon ka jing kur khu ba ka ding phna ka ba phi de ban ba na ka ban ta ya la de ha ba la pen shitam ban ya phi ba na ka ban ta ki wei ha phi duai phi it na ka ban ta ki wei u bleu na shams ngau ha phin da yo shi sha yu trai bat shi ka bible ko ong kum no ni ga khot ka ba bot uta ba shem ya ka jing em undu no ka bat uta u ba du no ka ya ka jing em na ka ban ta jo nga u shem ya ka ki brio ki ba yo hi tang ka jing em ba pa ho pa hai ha ka ni ka mat kin do no yu trai han re ki ta ki ba do no ki jing ngau ba ki ba klet no la de na ka ban ta utrai ki ta ken kin yo ka jing kur khu ka ba krau tam hak mat jong play na mar ka ta ai ba phet klet no ka jing em la jong le na ka ban ta ka jong utrai la da phi la do no jing ngau ba jo ni ka prathai ka jing ngau ba jo ni ka do la da phi la pen shi tam khap ka ni ka do na ka ban ta ki wei but la da phi do no kata han rei la ong kum no la ong bat uta ubadu no ka jing em na ka ban ta jo nga on chem ya ka ngin do no ka jing em ka bas ngau ba ka ni ka prathai ai ngin do no na ka ban ta u chris phin yo trai
kata ka de ke jing shisha ha to phim kwa e kata ngati nga kwa be bangan yo e ke jing kur khu nadu nang ne khendau rung ade ban yo pandala let nang ni rung ade ban yo nga bo pe ya ka thong tinga ngai phis ngau tho chapang ka ni ka benta ka bangala kren kamut ba kat kut bet ha kata ka jing jinjar ha kata ka jingele henry ka jingele kan dei tang kita ki bele persya yu trai henry dakak tin ka jong uplay haba pikren bat haba pile bat haba piduai haba piya sat nam ta ka jong ki ka ba mon kata pinyo e ka jing job bat kum ta ken kan saja ha ka yeng kesem ka jong pi ba kanam don chu ka jingele kan don tang ha ka por ba pidang sedang ban syakri ki bahayeng ki jong pi kin long ki nong shon ki jong pi henry kat ba pidang yat kat ba pidang ya sat na ka benta ka jong ki de hang ta ken bala nang pen khia ya ki bat ha ba ki ru ki yo yo trai ka ba mon ba ka poi ka por ba kinom long shu kinong ya le jong pi henry kan long kinong kershan ken ya pi henry ka jingele kan de ba tăng ye kita giba shon yo try henry ma pi ken pin long ka jing e pin pan pau ha ki ka jing e ka chong try ba ki ru kin yo kan yo try te man ta ka sing ra ka jing kai ka belen kot ba na mar ngade ka breu ka ba ngam ju bo por kat ba yalam utrai la danga de ban kren jrong rungan kren jrong la danga de ban kren lengkot rungan kren lengkot ndai la ka jrong ni ka lengkot ka de ban don ya ka meaning pi de ban yo ka jing ku pi de ban yo ka jing plan te tu ini le ka jing duai man ai ngu e ka tien ka jong oble dry ngadap da ka jing sngongu ka ba krau pa na ka benta ka kerteng ka ba khoi ka jong me na mata ka tien ka ba khoi ka jong me ka ba mela yo ban kren lang ba shakri ka jong me da shisha ken ka pa be ka wan ra ka jing kai ka ba lang kot ken ka pa be ka ba me mela kren mela hikai lang ba ka shakri ka jong me ken ka pa be ren ngen ka wan ra ka jing ka khu ki khon ka jong me ken ka pa be tu da pan sle no ki khon ka jong me tu da ka khu no e ki ai bore ki ken ka pa ba kin la ken ka pa be ban ya chaprang ban pan trai kam me ka tien ka ba khoi ka jong me ba da shisha ken ka pa be ka jing ka khu kan long ka yeng ka sem ka jong ki ken ka pa be ka wat kan long tang ha badang sedang atrai kana henry ka badang ya ki si ki por ka yeng ka jong ki ken tap da ka jing suk ka jing men ka ba ka te ka jong me ka ong bai ka jing suk ka jong me mela e no hangi mela ai hangi te pai ka jing suk ka jong me na mar ka ta atrai kana a be ka jing suk blai ka jong me ka sin shar ha ki ram pe yeng kristan par o khoi ken ka pa be to da kur khu no atrai kana ki ni ki khon ki ti ka jong me paro ki ba mela ai ha ka ti ka jong ka ken ka pa be nga e ki na mar ba nga e palat ya me ken ko pa be shimti ki ken ko pa be kur khoi ki da ke re ki sumari ki ken ko pa be ko wei ka sinjam nam e no e ki ken ko pa be re ko wei pa ko wei ka khlemat man don ran kat bat ki man kur khoi ki ha ki ban ta ki bon ken ko pa be ki ba don ha ba den ke jing e man plat no e ki na ka ta ka jing e atrai kra man ai ki ke jing job atrai kra ba den ki jing tan jo ki ba bon jan ki ba don ha ba den ke jing pang ba ka jing shi to man pin khia no e ki ken ko pa be ki ba don ha ba den ke jing sha te sha khom to man plat no e ki ken ko pa be ki bom doni ka kam ka jam ru to men ai ki ka kam ka jam ken ko pa be ki ba don ha pa ka jinga pat ka jinga pra ru to men te pat atrai ka long yen ka lo sam ka jam ki au blai ba e jinga ai te ki sang ti ki ba khot ki jam me ki ba dang jinga na me ken ko pa be to khat no e ki cha jan jong me ken ko pa be kur khu yu pa lang jong me ken ko pa be o nga ai te ki sang ti ki ba khot ki jam me ha ba kin snap kin cha skor ka ten ka ba khot ka jam me ken ko pa be kin da long ken ko pa be ki ba la ban pan tre kam ken ko pa be da ka jing it ba ka jame try ba e janga sai sin pat nga panai loi ka jing kur khub lai ka jame na ka banda gini ki khon ki ba e ki jame shim ti pang pan kruten ka ba khoi ka jame jisu bana nazrat hallelujah amen ba amen tu blai ka jing suk un sin share pi yero itrai